Ha ka sien kaba nyngkong, ka Holy Angel Secondary School Bhoirymbong, Ri Bhoi District, ka la paw kyrteng ha ka kyrdan top 10 lyngba i samla Laniewkyrpang Nongrum, khun jong u Bah Victor Jyrwa bad Kong Ibalabet Nongrum, na ka shnong Umsarang, iba la paw kyrteng ha ka kyrdan ba phra ha ka result SSLC 2022 jong ka MBOSE. Na ka liang jong ka principal jong ka Holy Angels, ka Jaimol Sojan, ka la pynpaw ïa ka jingkmen ba shikatdei eh, namar kane ka dei ka sien ba nyngkong ba kane ka skul kan paw kyrteng ha ka thup top 10 jong ka SSLC mynta u snem. Na ka liang jong i samla Laniewkyrpang Nongrum, khlem da klet, i la ai ka jingsngewnguh ïa U Blei, nangta ïa ki nonghikai, ïa la ka kmie u kpa kiba la kyrshan bad ai mynsiem ïa i haduh ba in da ïoh ïa u soh bathiang. Wat la im ïoh shibun ka por ban khreh kot, namar ki dei kiba duk, te hap ban ïarap peit lang ïa ki kam ïeng kam sem. Hynrei ka jingminot bad jingtrei shitom ka wanrah ïa ka jingjop bad ka jingthmu jong i ka long ba i kwah ban long doktor. I la pynshlur ruh ïa kiwei pat ki para samla ba ki dei ban trei shitom hi na lade ruh bad ban minot ban ïoh ïa u soh jong ka jingjop. Ngam lah hi ban ong ban khlem da sngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad mo, ba la ri la sumar ïa ngi, la ai ïa ngi kane ka met kaba shait ba khlaiñ, ha kaba ngi la lah ban long kumne kumba ngi long mynta. Te na ka liang jong nga kum u kpa te nga sngew ban ong ba nga sngew sarong, nga sngew tynnat, nga sngew kmen ban ïohi ba ka khun jong ngi mo, lyngba ka jingtrei shitom jong ngi, ba ngi la lah ban ïoh ïa une u soh ba thiang hapoh ka jingim jong ka. Nga sngew kmen bad nga sngewnguh hi ruh ïa U Blei namar ba u la ai ïa kane ka jingkmen kum ba nga la ïoh ban ïoh ïa ka kyrdan kaba phra ha ka top 10. Nga shait khreh tang katba ïoh por ba don ba hap ïarap kam ha ïing ïa mynta. Te ïa baroh te nga kwah ban encourage ba kin lah ban trei shitom na ka bynta ka thong jong ki bad ruh ba kin lah ban ïoh ïa kata, ïa u soh bathiang ha kata ka thong. Nga dang leit 11, 12 te da la dep nga sa thoh exam entrance, ka NEET. Te nga tharai ngan sa pule doktor ne, tharai. I am asking you or sharing my feelings with you. That is, Lanio is giving an example for us. She is giving an example to us. That is, if you study, we can do it. We are not behind anyone. As proud of ourselves. Our long wish has fulfilled today. From 2012, we are wishing for a top 20 to reach over here. When God blessed us, we got top 10, that is eighth rank in MBOSE. Lanio's hard work, team spirit, and our prayers. All these three worked as pillars that resulted the success in the matric examination. So we are very happy. We feel proud. I can't express what we feel now. It's beyond our expressions. Thank you, God. Thank you, Jesus, for blessing us.